Ki jingtip bad ki khubor kiba man la ka sngi na u Khasi Kai Channel, sngewbha subscribe noh mynta. U nongïalam ka seng Congress bad u nongïalam ka liang pyrshah ha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla, u Bah Ronnie V Lyngdoh, u la ong ba u Bah Vincent Pala un dei biang u kyrtong ka seng Congress bad ïakhun ïa ka election MP Lok Sabha kaban sa long noh shen ha une u snem ban wan. U Bah Ronnie Lyngdoh u la ïathuh ba u Bah Vincent Pala, uba dei u MP Lok Sabha, yn ïakhun ïa ka MP election 2024 na Shillong Parliament Seat na ka seng Congress, namar ba ka seng ka ju ai tiket shuwa ïa ki nongmihkhmat kiba la don lypa. Ha kaba ïadei bad ka Tura Parliament Seat, u Bah Lyngdoh u la ong ba ka seng kan sa khot application na ka bynta ki kyrtong kiba don jingmut ban ïakhun ïa ka election MP bad yn sa khmih bniah ïano yn ai ïa ka tiket. U la ong ba ka Congress ka don ha ka lad kaba biang bha ban jop ïa ka election MP na Shillong Parliament Seat bad kumjuh ruh na Tura Parliament Seat. U la ong ka seng Congress kan mih ban trei bor bha ha kaban pynkhlaiñ ïa ka seng naduh na ki shnong ki thaw ha shuwa jong ka Member of Parliament, MP bad MDC election kaban sa long noh shen ha u snem ban wan. U Bah Ronnie u la ong ba ka jingpynkhreh ban pynkhlaiñ ïa ka seng ha ki shnong ki thaw ka la ïaid shakhmat bad yn pynsngew ruh sha ki nongïalam kiba ha khmat jong ka seng Congress ha Delhi halor ka jingbymler kam ka sorkar pdeng hapoh ka jingïalam jong u Narendra Modi ha baroh ki liang. Khublei shibun.